Kane ka dei ka Batesi TV. Ka Kong E Kharmalki ka la ïoh ban pyllait ïa ka kot kaba kyrteng Ki Phang Kren halor ka imlang ka sahlang ha ki Noble Khasi, ba la thoh da ka Kong Joyfully Sawkmie, kaba dei kaba la ïoh ïa ka kyrdan PhD na NEHU. Ïa kane ka jingpyllait kot la pynlong ha Khasi National Darbar Hall, Mawkhar, ha kaba la pynïaid da u Babu S S Majaw, ha ka jingïadon lang u Dr. D R L Nonglait, President ka Khasi Author Society, ki samla pule bad ki riew paidbah. Ka Kong Joyfully ka la pynpaw ka jingïoh pyllait ïa kane ka kot ka dei ba la thoh naduh ba ka la leh ïa ka PhD, bad ka la ai jingïaroh ïa u Dr. D R L Nonglait ba la ïarap ha kaba dang leh ïa ka PhD. Ka literature, ngi thoh literature, ngi thoh novel, ngi thoh khana lyngkot, ngi thoh drama lyngkot, ngi thoh ïa ki jait pa ki jait literature, ka dei namar ba ka don ka culture. Ka literature ka mih na ka culture. Bad ka don ar jait ki kamram. Ka dei ka bor ban pynkhih ïa ka dohnud, ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka bor pyrkhat jong ngi. Bad kaba nyngkong ka dei kata ka bor, power. Kaba ar ka dei kaba ai jingtip. Dei na kane ka jingtip ba ngi kum ki nonghikai ngi ïoh ban hikai ïa phi ïa ka subject literature, bad kito ki bym dei ha ka liang ban hikai ruh ki ïoh ïa ka jingnang jingstad lyngba ka literature, kawei na ka subject. Kane ka dei ka Batesi TV.